kum baju ong ktien barim ba ngi ki KHASI ngi long ki baklet biej ki ba shong shit biej hato ngi long shisha kum ta se hato ngi la daklet se kani kalajia dang kumba lais nem menchwa bat hato ngi la daklet se ya kane ka isu ka ba kong santam nak benta ka jaj riu nyeu trip jongi ka isu ka ba kong santam ka ba ngi kum ka jaj riu ngi don kam bat ngi kwa ba ka ktien KHASI kan sha ithuh hapok ka kenit bapra jong riti sinchar garim hanrai sngew si banyo I bat banyo sngew ba kidon kita ki party ki ba haswa ki elections ki perto shaw pai ba kin pen urlong ya kata ka jingdawa bat kumju kin pen urlong ban penrung ya ktien KHASI hapok ka kenit bapra jong riti sinchar jong gari India hanrai ka besngew si pat kalong ba hadin ba kita yo ban chong ha kesuki ki klet pat bat kidai maki hi bat kadai katai hi ka party ka ba lek ban penchoy bat ban penduk no ban pendrung ya ktien KHASI ha kenit bapra jong gari sinchar jong gari India hato ngi kum ka jaj mriu KHASI ngi la daklet se ya kani kadang jia tang kumba lais na menchwa ha ka ba kidon ki MP na po kene ke jela Meghalaya ba lek ban ka lanti bat ban bishni ya ka jingyo rung no jong ka ktien KHASI ha po kenit bapra jong gari sinchar jong gari India kane ka news kadai ka bala lais na menchwa hanrei kadai tang ka jing pen kan mau ya ki pai ba jong gari KHASI jantia namar kum ong ka ktien barim ba ngi ki KHASI ngi long ki baklet bi bat namar kata akwa ban pen kan mau biang ya kane ka ai ka bala jia bat kane ka benta namar kane ka isu ka long ka isu ka ba kodor tam bat ka ba ngi don kam ha kum ka jaj ben riu sabichar hi ma phi ya kane namar ngi la don ha ka lanti ban yo jing ithuh no ya ka ktien KHASI hanrei ki don pat ki party ki ba lek ban penwit bat penthut lang ba MP jongki lani lang ba ke MP jongki ki ba lek ban penthut ya kanika ktien bat pandu sendon ban yo jing ithuh hapo ka kenit bapra jong gari sinchar jong gari India namar kat kumga National People's Party NPP kalong ba lada pijit ya MP na party jongi tikna 100% anyo ya KLP bat ka ktien KHASI hanrei tongin ya phaidin biang khandian ba lais na menchwa gani ka jia ka ktien KHASI kalajan ban yo ithuh hapo kenit bapra hanrei ka dai ka party NPP hi lang ba ki MP jongka ki balet ban tenru bat pen sange no ban yo jing ithuh ya ka ktien KHASI sabishar hi mapi bat ra hi mapi yano phin pha biang ha gani ki elections MP sitang samoi chapo parliaments nag bentar ban yo jing ithuh biang ya ka ktien KHASI hapo kenit bapra ladan na ki MP jong kani hi jela ka jong ni ki ba pelik sange ya kani ka jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ka KHASI language bale kam rong ka karong language din ngayo ni ki news clipping ki ba mi na ki media ki ba ya day bat kani ka important issues bangi ki follow up ko mi gini ki belong dok long snam ya ka jai pen jong ni kam ka ktien ka thli ka tho ka tar ka language and script nama kal adan lupa po ka ain sinchar jong gari India article 30-35 kalau batai lupa kamtam ni ke article 29 kalau batai lupa ka kani ka language ka script kan ka ktien bat ka jing ka thok atar ka dei benong ka we na ki hop long try jong ki dat pa te hadien bang ngapet bhai ka ki jing ya tai kamtam ni na kalian ka sarkar ha ka wai menteri rang ba do jong la flip ki papers hang to openly in the house but I think namar be miss out ni bale imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata gadi ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummach 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ning ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka ka subject ade inclusion of KHASI language in the 8th schedule to the constitution ba la pha do under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka hakani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artli languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jo kani ka ministry PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ba menta artli ki languages la include haka e schedule ba na padeng jong kita kidan ki demands jo ki babon balang jong gari India hi bro ka we kaba kila ai ki jing tho sa ministry ban benrong hi ktien ki jongki tin napdeng kita live ho pratali ki languages ngan chukuli nang ni
demand for inclusion of 38 more languages including KHASI have been received kila yo pediang inclusion of languages in 8 schedule hang ni kan number khat pra iwe hado laipu pra Angita language, Banjara language, Basika language. Akan ni kan number kat pra KHASI language. Itulah highlight bah buat biki jubak. Kan? Kila I highlight bah, kila I bold letter KHASI language number 18. But 38 kabakat duk ke language bala la propose ban include ke dia tula language. Tikan ni ke language la ai ka ade ka way na ki propose language ki banrung inclusion of languages in 8 schedule. Ke banrung ha ka 8 schedule ha ka next session. Entah amit syamut ban follow up ya kan ni bala tho ru daki dan ki seng nang ni ki bala tho kum ke KHASI Auto Society ban remind ya ka ministry halor kan ni ka shithi. Bat ka ministry ru kala om bahkan kan ya cekmat ya kan ni bahkan penrung ha next session mereka bahkan dit kalau ba la dan nak MP jong kan ni ke jela ke jong ni ki ba penlek sange ya kan ni ke jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ka KHASI language bale kam rong ka karong language ka baling ma kalau ba kita kinong ya lam jong ni ki bade kinong mi khmat jong kan ni ka jela ke jong ni Meghalaya kim sumdan kata ka jing so comment ladang ni at least ni ka way ka language jong ka state ka bandrung kabanyo nak kecing ithuh nak mentang but kentang dan kan ka effort ka jongi lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakis nam ki bansawan